shim sha kitu ki ri hot no. Long ta te long ïong ïong. Ka mut pat sha jar eh. Ta kmie la shu ïap phi nga. Nalor ba la thngan. Shuwa ba ong nga. Shet beit da ka ding. Sait la. Shet shet lait lieh standard. Ko lieh ba hop. Lait shi lait. Tang tang to ong lieh na. Ïa bam chanen shu shong kumne ïa block kumne ne. Ada shong kumne ïa block kumne kan ïa bam ïoh cha te. Ïoh cha te. Mynshuwa da ong shet da ka ding busuk. Da slap da lieh rom donkam. Sha cha. Lait shi lait, lait shi lait. Balei nga dei nga ne nongshna lait ba ngan tip ba ka lait kan lip kubeit kumne. Tip sa. Ka por ba kwah shet lait pat la oi kumbu phi dei phui te ka lineman. Itu la biang wan shnong re nga na la ba thngan. Ni. Thngan dang phui nga li la duh la lom la dei tumsi u wi thlup ti thlup ba kpo. Long bu pynshna. Te ïa nga te um tim re ken. Da dei kham low BP hyndiat la shu. Thik lok thik ïap shalom. Te la biang. Ni. So ba thngan. Khei lei. Khur la khur lo kheu ïa tang lo malar tang lait im nga. Haba nga ong um don dem sngewthuh ne. Shibit da dam nga ngin li khat ïa katu ka jas sniang. Long. Ngunong ha ka thngan pat te ei. Te ka jas sniang la ka vang la ka vang te tang lait ïap. Pynlieh kumno? Bun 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 shane hu electric te. Dang lah bun shane electric. Lada sah sha sor ki ong u diang u lieh standard. Lada sah sha nongkyndong ruh ki ong u lieh myndai.